kamas buku ni dua enam ta santina marbo menjauh jengkau jengkia enam ta I JCL hujan racing kam ta kesini entah men simla kladno Cheslan yang rai Jeffrey Nyota Shidelin hujan but Stephen Wisely ringa Irwai sang mas buku Nampak live spark live kuntah Bumbalai kaskesyawan Iyawan syamegopa Iyawan misliang yame Umpoliu jumka jingwa Syaduan jumekodrai Kajing kemen matakarwai Lajing Kakatengok pa badukon badaman sem bakod. Amen. Ka jingi jong try jingi Jesus Christ bad ka jingi jong blay. Lembat ka jing selok jong men sem bakod kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piro. Kohan men ko para kat badang poi kisngi kia kam tam bangin apon kre na banta ka ayam batamai jong kabalang ka jingi ka adaben utrai unang khod nang weringi unapan kan mau yangi bangi dai susu ban pusan sepang ka jeng em jungi kum ke Kristan menta kasngi utrai khod yangi hato mangi sisa ngidan em kata ke jeng yaine ke jeng yesha ha ke jeng em jungi kum ke Kristan klempep ha ke jeng em ke jungi ngi amat sibun ke jeng tenju sibun ke jeng jinjar kam tame banri kendang ya ke jeng kebaul ayangi kum kita gikun gijung ke Kristan dari mata kedau hakan kesngi utrai ku akan yangi bangin pej bangin pusan bangin kemi yala ga jong ke jeng em hatu ngisania au ne ngisania hakibor jong la jong ne jong kana partai kat bangin ang penhe pensan ne penroy ya kana ke jeng kebaul ayangi dari mata kedau hakan klemat to ken ko han men ko para ngin penmap not rai nak benta kitu kipor nak benta kitu kenta kibangi lalandet ban IT hak ketin ke jengu kam tame ban penroy ban penhe ya ke jengai Kristan ke jengem Kristan ke jengi ngin penmap not rai nak benta kini ke jeng tlot ke jeng nabreu jengi ngapla hau blai badan bor baro badapi ko hanben ko para bang lale pop subun da gijing perkat, da giktin, da gikam, da gijing leklet, da gijing le palat jonga, da gijing le palat jonga, da gijing le palat bakra we jonga, namar kata ngakarpat ikamaria bukut, kabaya isa kate soti, ya ke angel berkirukut, badapi kohan men kopara, banduai nagbanta jonga, how try ulay jongi. Ublay badan bor baro unisne yangi madalama pigi pop jungi unyalam yangi sha kajing em bom chukut. Amen. Try ken rat ko blay isne yangi. Try ken rat ko blay isne yangi. Jangi penem yangi Try can rat ko blaze ne yangi Try can rat ko blaze ne yangi Christo map ko Christo rap ko no Jangi penem yangi Tongin ya duai Nginang ya duai hakane kamas ke bukhoy naga benta gijing temu gibang labu habas dang jong kane kamas berkum juru nginang bu susu
yala ki jong gijing kwa gijing trang yala ki jong gijing dan kam tame bangin ang la susu ban pen kre yala de ban rung ka ayam batmai jong ka balang ban pen kre na ka banta ka sungi buram jong gijing kha gijing u na ka banta gijing penlaj em yang ki breu Topen ki yakamon jong kirunge jong me ngikerpat kotrai. Bada kabawat kam sirhem yaw so jong ka kamble jong me. Kinshem kam kerhai yakiso bapen kia jong gejing isne jong me. Daw trai jong yu Jesu Kristu kun jong me. Ubi imat basan sya rengkat bat me ha gejing ilong kawe jong men sembakut. Ublay junam la junam. Amen. Kajing puli nakakitab jeng penpau. Ngau Yohanes ngalayo iyaw angel ubahyar na beneng ubabat hagakti jeng u ya ushabi jong kaliw long baklem try. Bat ya ukinjri bahe. Bat ulakem ya uyak cekor. Uta usen kulong ubalong uksoy bat usaitan. Bat ulate ya u nakabanta shi hajar senem. Bat ula bread ya u syakaliw long. Nangta ulakang ya ka bat ulasyan muhor yaka halor jong u. Kenang ba un om syukor syu yaki jat ben riu hadu ba endakut kishi hajar senem. Hadian kata day ban pelat no ya u shipor. Tiang alayo i yaki ket bat kibasyong halor jong ki kilong kito ha kiba la ayak yakabor ban bishar. Ngalayo i ru yaki mensiem jong kito kibala sya krai kli namar kasakhi jongki ya ujisu bat ya kaktian uplay bat kibam shem mani ya umrat klaw ni ya kadur jong u bat kibam shem priang ya kashap jong u halor ki shilangmat ni kikti jongki kila imbyang bat kila sinshar bat ukris shi hajar snem nangta ngalayo i ya kawe ka khat kabali kabakraw bat ya utaw basyang haka bat nakmat jong u ka khandaw bat kasahit peneng kila pet krat bat omdon jaka shu nakapenta jongki bat ngalayo i kibayap kibakraw bat kibarit baki yang hakmat kaket bat laplet yaki kitab laplet ru saya kawe ka kitab kabalong ka kitab jong kaching em bat ya kibayap la bishar kat kum kata kabala tho haki kitab kat kum kikam baki lale bat kaduryaw kala klei yakiba yap kibadan haka bat kajinyap bat kanyamra kila klei kibayap kibadan haki bat labishar ya barok kat kum kikam bakilale tenang ta ya kajinyap bat kanyamra lalen shop no hakapungding kani kalong kajinyap baar kapungding bat lada ya kerteng jong unu lalap ba amshem latho haka kitab kajingem lalen shop no yu syakapungding Tingalayo i kabeneng batamay, bat kapertay batamay, namar kabeneng bamenswa, bat kapertay bamenswa kila ja langat, bat kaduryaw kamdan syu, bat ngalayo i yakanong ba bakut, ka Jerusalem batamay, bakawan hiar na beneng na ublay, ya kabapen kre kum kanong let kurim, bala penriam penbet na kabanta utanga jongka, ketian jong try. Isemo yang Sampra fusau nomba nyauspa ndrepupra Roi antifon banikong kat lai sau adu praspau Kanu kai tinnat kai Shong ha ying jong me junom ya ro ya me ka no
yang terkongkit Kinang yo borbat kinang klangkat bagi nang yale Adu bakin yo poesion ublay kiblay banpen Gano kahitin at kayin Jom me try ublay klangbo Kajing kerpat jong atray shash kotos ngausenay Kam ko shisngi aying jong me ban shi ajar shaway Kam sngaw baban abjing kang shagri aying utray Ban agaying jong kipaman ban yasyong suglingay Kano kahitin argaying Jong mitray ublay klangbor Hallelujah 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 Tos ngain batus ngokmen Namar kajing penim jong pi kalajan Hallelujah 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 Utray don rain card bat pi Kajing pule naga gospel bakut kat kum u Lukas Kaburom hame ko try Hakata kapor u Jisu ulayatu hakisan ranjung u kaway ka farsi Hapet yaw ding dumbor Bat yakiding baro Kitang su mar yami kmun sla Daladehi POE Bat pitip bakal yur kalajan Hakajukur kom Haba POE bakine ki ja Pitip bakahima ublay kalajan Shisha ngaong hapi Kane kapateng Kan omlet no tat anda ki baro kila urlong Kabneng baga kendau kindu no Henry kaktin junga kin omdu no Ka gospel utray Ka jingiro yame ku Chris Kabneng baga kendau kindu no Henry kaktin junga kin omdu no Kine kidei kikentin kibau Jisu Ukren baru penkan mau yang badai pi hakane ka step ko hanmen ko para Kabneng bat ka kendau kindu no Henry kikentin junga kin om du no Habangi pej hakajing im junga bat jung pi Kajing im kajungi kakela nakaway kasngi shakaway kasngi Kadur kadar kajunga kajung pi Kakela nakaway kasngi shakaway kasngi na waves nem sha waves nem Kaying kasem kajunga kajung piru kakela hagaju kurkam Kamne hagaju kata kajinglong Habangi pej yakaprathai baro kaway Ladai hakari kajungi nekari jungki way Kakela nakaway kasngi shakaway pat kasngi Habangi pej yaki jingtung saudong jungi Habangi pej yakamay mariang jungi kakela nakaway kapor shakaway kapor Ban ngayu iro kadang mi kisngi kita gejing baha hakajing long jonga bajung pi kinang du no nakaway kasngi shakaway kasngi Habangi pej ya kajing yadai bajan ban kajunga kajung pi bat ki paramarjan kadu no katulor no nakaway kasngi shakaway kasngi Habangi pej hasatla kaprathai baro ki breu ki menchua ngiem kata kajing em barublay ngiem kata kajing em baya ej kabayajan kabasutho yuway ayway Ngiyalong kaway hilabanong Henry kadang mi kisngi kita baro kija namar don kajingkala haka prathai don kajingkala haka may kamaryang don kajingkala haka jing em bamarway jungiru kumjo Henry Jisu upan kan mau yang abadipi ko hanmen ko para waladaki ne baro kinja Henry kaktin kabau kren hanga badapi
Kaktin ke baul ai hanga badapi kinom kala bat kinom du kin yai ne kin yai long kumju. Habangi pe ja kejung em Kristan ke jungi. Habangi puson kamtame yala ka jong kejung em. Kanai kadai kejung khot ke bau Jisu u khot yangi. Bangindon kata kejung yai ne, bangindon kata kejung yai sya. Kamtame hakaktin ke bamu lakren hanga badapi. Uai yang abadapi kanai kejung em. Uai yang abadapi kanai kejung long Kristan, kejung em Kristan, kejung rublei. Ukwa kenyangi bangin ri kendong ya kanai kejung ngai. Ban ri kendong ya kanai kejung long. Bangin nak penhe nak pensan ya ka. Hanrei kumbang yong mene ngiyo I don ka jingkela nakaway kasngi shakaway kasngi. Nakaway ka por shakaway ka por. Na waves nam sha waves nam don ka jingkela ha ka jinglong Kristan junga ba jungpi. Habang ipe yaka niam Kristan Katolik jungi ne ka niam Kristan hi barok away hapo ka jela ka jungi. Arpos nem menshua ne khasan nem menshua ngiyo I ba ki briu ki don kata ka jingrublei ka bakerpang hadu kata-kata. Ngiyo I bagata ka jing I jongki ya kabalang ka jing I ke jongki ya blei kalong ka basit ram. Bat ki we ki breu ki pet nuksa ya ka jaj ben reu khasi jungi. Hanrei mentakis ngiyo I babaro kita ke jing rublei ka badan hapo ka ri khasi jungi. Kata ka jing ram jong ka jing im Kristan jong kata ka jinget Kristan ka jungi kajar ngai. Kala duno nakaway ka por syakaway ka por. Kadang mi kisngi ngui I ka jing tlot ha ka jing em Kristan ka jing aga jing pi. Ngamong menta ba mangingim long Kristan. Hanrei ngilong Kristan, ngilong ki Kristan, ngalong Kristan, pilong ki Kristan. Hanrei syae ka to ka jing rublei. Syae ka to ka jing sirham jong ka jing em Kristan ka jingi. Syae ka to ka jing I ka junga na ka benta ka balang. Syae ka jano ka to ka jing I ka junga yaw blei. Syae ka to ka jing khut ka jing soti ka jing lului jong ka balang Kristan ha ka jing em ka junga ka jong pi ha ka ne ka rikhasi khara junga ba jong pi. Balai kine ki du no, balai kine ki jar ngai no, dei namar ba mangama pi ngimdon kata ka jing yasha, ngimdon kata ka jing ne ha ki ktin ki bau trai Ukren neula ai ne ka bau lahikai yang aba de pi. Ladangi ko aban nang penroy susu ladangi kwa susu banang penhe ya kena ka jinget lane ka jing sirham jong ka jing em Kristan ka bol ay nga baripi ko hanmen ko para menta kasngi ngi haban kino na kini ka jing IT ka jingi ya yala de ha kane ka may mariang lane ha kini ki jinglong jong ka perthai ka juk bamenta ka daw ka ba pentelor no ka ba pendu no ka ba penjulor no ya kata ka jinget Kristan ka junga ka jungpi ya kata ka jinglong basirham jong ka jing em jungi kum ki Kristan Katolik ne ki Kristan de na marba ngi la ngopalat ha ka jing sneu jong ka ne ka perthai ngi la ngop la ban IT ha ki jinglong jong ka ne ka perthai ngi la satembrau ha ki ne ki jinglong ki badan ki bane tang sipor de na matakdaw Jisu ong ngalong ka jing stang bat ka jing kut jong ka jing em jong pi ngala IP kana ka jing long ngala IP kana ka jing em ngala IP kana ka jing e de na mata ka daw pi de bandon ka jing shania hakiktin ki bangala kren nga kren sisen bat kin yai ne sujinom lada pi ai ne lada pi pdiang ya ka e ka bangala kren lada ba pi persang ban em ban yai ne ya ka e ka bangala kren ya ka e ka bangala hikaya pi pin long kita ki bro ki bashir ram ha ka jing em Kristan jong pi kane ka bau Jisu upan kan mau yang abade pi ko hanmen ko para ka shong hanga abade pi we pe we ha tong i kwa ba ka jing em junga ko mo bro kan jar ngai ha to ma pi kum ki bro pi kwa ba ka jing em ba ba ha jung pi kan jar ngai ha tong i kwa ba ka jing ngai Kristan ka jing em Kristan jung i kan telor no kan du no ne ngi kwa ban bakata ka jinget ka jing em jungi kanang roy kanang par kanang shidham der mat ka daw ngapan kan mau yala de bade piru kumju kade ka jing khot ka jung blai yanga kade ka jing khot ka jung blai pi ba ngi de bandan kata ka jing senia ka jing IT telitelan ya ktin ki ba trai ula kren bun sin ngi osngau ka ktin jong trai kapan kan mau yangi bakalong kataka waj lam arliang soti kebala ban penjot ya gejing sneu kebala ban penjot ya men simbaman kebala penjot ya gejing dom jong kana perthai kaktin jong trai kala ban pankot
yang pada pi kamtame ya ke ban background ya ke jing sneu ki ba penpang ki ba pensutom ya ke jing im kristan ya ke jing im baroble jung aba jung pi de na matak daw ngi pen kan mau ya la de man kasngi nadu kan kasngi hadu kasngi jong ka jing kud no ka jing im jingi na kan ka parthei ngin IT ngin shania ya ke tin ki ba utrai ulakren hangi ngin duai mata jar ai ba kiktin ki botrai la pasiau yangi nadu kasngi ke bangi sedang ya kena ke jing im ya ke jinglong kristan ke jingi kana kta ya ke danut kana kta ya ke mensim ke jingi ban gidan kata ke jing shania ke jing IT bangi laban im ya ke jing im jingi katkum ke jing hikai ki ba ula kren aniro ya Jesus Christ Jongin yang ngin pla la ka jong ka jinget nganget hau blai pa badan bor baro unong trau ka beneng bat ka tneu pada hau Jesus Christ kun ba maroi jungu utrai jungi ya balapo no man sem bakoj ya balakana ka Maria te sati ya bashala bain hau po pintis pilatus la sanar pna ya u ya bala tab ya u ulaya sik bayab ha kasngi ka balai la mi pan ka bayab Kebreng usong sekaman ublek Paro Nang tau wan pat ban besar ki beim ki bayab Nganged hau man sem bakoj Ha kabalang kathalek bakoj Ha kaching selok kerukoj Ha kaching maap eki pop Ha kaching mi pat kado Bad ha kaching imbom jukot Amen Laispa nyepusak. Jongga kendau berjeng tre jumbreu kalong po jongga jengem ani roy blay jujunom amen Nama kajeng po berhai jongi ngila priang wani terwahane so kan kalong yang bekerja mansip ani roy blay jujunom tak mesti bersurat berlalu selai ai bilang baca pun berrai jengnya jengnya ai mengalami Toduai ko para bagai jeng kenya jenga ba jeng pi kalong ba priang huna kemadu bleu pa badan bor baro. Try pinang jengnya di jong pi. Nak benta jeng ro ba duram kerteng jeng ka jeng mentoy ngi bad balang ko jeng baro kawai. To priang ko trai ke jeng terwa ba kentang ya ki ba me hukum yang ngi ban IT kentang hak kerteng jeng me. Bato penlong yang i barabor ki bakongu ya ki hukum jong me knang ba leng ba kine ki jin ai en priang yang i da ka jing h bon jong me dau Chris utrai jong i amen utrai don rengkat bat pi to kan tu ya la ki donot dong nai ngui trai blai jong i Da sisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jingpen em yangi haman lakapor bat ka jaka banaingu yame ko kan rat ko pa bakut ko blai badan bor bat bom jukut namar kumba mela thau ya ka jaj ben reu leng bau khon ba i jong me kumta hero leng ba jong u mela penthama ya ka da ka jing e ba krau namar kata ka dei hok ba ke jentau jong me baro kin sakru yame Baro ki balalaj im kin ya ro yame bad baro ki rukhoi jome kin kurkhu yame da ka wei ka danot bad ka wei ka mensem bad kumta mangi ru ngi ainam yame katba da ka jinkmen ngi penbana yame junom Bakut
Bakudu bleki pan Neng bat berteki dap Daga buram chong me Ruayo sana shatron Ruayo sana klem kun Ruayo sana yuble junam Yaro yutabawan Agak kerteng utrai Neng bat betai kidap Daka buram chong me Ruayo sana shajrong Ruayo sana klem kut Ruayo sana yublay junom Dasisha malong bukod kotray katamay jong kajing kuj baro Damar kata ngikirpad yame topan kuj pankantang yakine kajing truwa jungi Dag bapa yaman sim jong me kum kamjer halo jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Kris hakapor baladino yu badala kamons ngobha ula priang ya kejeng syasutom ula shim yukpu bat kebaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran u ong to shim bat tobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jong pi. Ha kajukur kom enda lalaya bam ula shim yakukuri bat kebaingu biang yame ulai hala kesenran uong. To shim batodi na kane pibaro. Namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya keba enpen me na kebanta jong pi bat na kebanta kibabun na kebanta ka jengmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngait Kacasin bangi bam yune upu Bangi dia kane kakuri Ngipen pena kajing yap jong me kutrai Tanadu Namar kata ngi bapan manta ya kajing yap bat kajing mi pa jong u ngi terwa hame kotra yuk pu jong kajing em bat ya kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyew yangi ki babet ban yang akmat jong me bat ban sakri yame dak bas ngret ngi kerpad yame bangi ki bayo banta hakamet bat kasnamo kris ngi long ki ba lapani tale ka we daw men sim bakot tokan mau kotra ya kabalang jong me kabla priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha gajeng it rengkat badu Francis ukpa baku jengi ul bad marwen yu bishop jengi ka kan hun ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ru ya ki henmen ki para rang bad kan thei ki balayathia da ka bakermen ya gajeng me pat bad ya baro ki balaklat no ha gajeng isne jong me to priang ya ki sa gajeng sai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat yeme barengkat bat kamariate soti bakuj kakmi jong ublay ujisa bakuj ukurim jongka ki apostol bakuj bat baro kerukuj ki balapen snu bahaya me pateng la pateng ngilong ke babet banyo bentalem ha ka jeng bom jukut bat bengini ro bat pandan borom yeme daw kunjung me u Jesu Kris Dau lembat u badhau kalong hame bleu pa badan bor
ha ke jing long ka we jong man sem ba khuj ba ro ka borom bat ke jing ya ro chunom la chunom amen kumblah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbal hikai ngi dak tin blai ngi nod ban ong kok pa jungi ba habneng kalong ka bukhoj kerteng jung me kanwan kahima jung me kalong kamon jung me ha ka khandau kumba habneng to yang ngi manta ka jung bam jungi ka ba hala ka sngi batama yang ngi kerengkang jungi kumba ngirogi ma bi ke bless new yang ngi madwat yalam yang ngi sha ka jung pensoi hanrei ta pala yang ngi na ka bas new to penlai ngi kerpat ko try na gijing snu baro ha gijing sbon jong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da gijing rap gijing isne jome ngin lai barabo na ga pop mangin yo jing yada na gijing jenjar baro kat ba ngi tengap khmelenti ya gijing kerman bakoj bad gijing wan pa jong nong penem jungi u jesu christ Namar kecome kalong kaima, kecome kepor kabrom, junom la junom. Kotrai Jesu Christ me belong hagi apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api. Wat pe yaki pop jongi hanro ya ka jingai jong kabalang jong me bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jinga tali ka wei kat kum kamon jong me mame ubi mat basan shar junom la junom amen. Kajing sukut rai kedan barabor rengkat bad pi tongin ya terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bad pi Kun lang bro jong play me bakin oki pop ka kan wan ra ke jing em ko pediam ya ka ko rajis ke ai ke jing ke mat islam ke jing kan wan ra ke sya ke jing ram ya na han ra lan ba ke jing ke jing islam jing to ai ke long ya ke jing da ban ke sam ke ya ke jing ke jing ka ya hak mi kun lang brod jong oblay hak mi bakin no ekipop jong prathei suk yang ik bala shakot sha kan ge jing khawai jong u kun lang brod ko kan rat am shong hok maman rung apo kayeng ge junga han rei shong tan naktin kaman sem junga kan sakya hi kamat bat kasna mo kris kan ri bat hini amengi sha ka jing em bam jukut amen.
Jisu be sachisin akma jume iwan bandem ngungon iwan papan pau ke jing snungu iwan pan ai ke jing ro nyai ke jing kulei namar ke jing sbon ke jume namar ke jing e ke jume ke jing isnei ke jume bon ba ke jing kurku ke jing e ke bangla pediang yame ko Jisu be den mat kedau ha kene kelmat iwan ke nyak mat jume da ke jing e de ke jing shania ya baro ki bamel ai hangi kerpang e kene kesngi mela khot mela weringi ken bangina pan mai shu ya kata ke jing shania ya kata ke jing ene jingi ha ke ten jongme kotrai be Jisu be ai boringi ken bangina la shu banang pan roi banang pan scam banang pan ne ya kene ke jing ya ne ke jing im Kristan ke mamel ai hangi Jisu ai boringi Jisu pan klanyangi bangina la shu banang pan priang ya kahima ke jume banang pan yar shu ya kahima ke jume ai boringi ko Jisu pan klanyangi ko Jisu niwana khamar jume naman gidon kam ni ko bor ke jume ke jingi snai ke jume ai boringi ko Jisu pan klanyangi ko Jisu nang son char me yingi ko Jisu Dog in yaduai ngi kerpat ko belai badan bor baro baya kito ha kiba me ai ya ke jinkmen ban yo banta ha ke jingme ya jinglei men omsha lano ru bakin klat name daw Chris utrai chungi utrai don rainkat bat pi ublei badan bor baro un kurko ye pi ukpa padukon badaman sem bokoi Amen. Tolai suk ej basikruya try de gajing babha jong pi. Isomu yau blei. Lai spa katsa. Dus yo baba tok men uang utrai ka bainom bakrau ya pika Amen.